Ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ. Hagas session beningkom ngidang puson kumno ngila banyap but kumno ka jingyap kan kelalong ka jimmentoy nagabenda chongi but ngangiskem pibaro pilastang ban kami dia ka jingyap banya ka jingim kam shimut pide bandu Jingkyrmen namar ka gospel minda kasngi ka hikayengi u Jisu keren syapangki beriu badu Jingkyrmen Jisu ang wanum du Jingkyrmen badula ang yake badu Jingkyrmen ki deban le kumno yake basno bakim don hok ki deban le kumno Jisu ang yai duai kalam sange habang istang ban yai duai kalam sange kaya ka ban sejah ka jingim jongi ngin salai loit na ka jingduh Jingkyrmen namar ngalaong ka jingduh Jingkyrmen kalong ka jinglong jongki beriu balado ya ka jingade jongki badu trai ya roy trai te haba ngistang ban duai kaya ka ban sejah ublay un sestang banjan badni ublay un stang banjan bad ka Mynsiem jongi ublay un stang banjan bad ka donu jongi bad ka met ka pa jongi bad suki pasuki kata ka bor jong ka jingduh Jingkyrmen kin ino jaka naga benda ka Jingkyrmen namaru Jisu ulong ka Jingkyrmen uksuit ulong uba pindu Jingkyrmen Ujisu ulong ka Jingkyrmen baduksuid ulong uba pendu Jingkyrmen yangi yaro yautrai tenaga taka daw ko himmen ko para ngimde ban shaya uksuid ban sinshar yangi wat kinde yatru haka donun haka Mynsiem haka jimujim barkajungi soto lese pilong ki baduk lese pimnang shu kumno ban penyadia kingasem Lese pi don buon ki jimmelin basini yu haka jingim ka jompi. Lese pilas ngautai. Pilang niya ya ki ingasem. Namar omdon jingsuk. Haba omdon jingsuk. Haba kindram ya ki ingasem. Kaya ka ba suk yangi ni do Jingkyrmen. Tanam de. Ni do Jingkyrmen yong. Ngila duwai shi duwai. Ba ublay un penbait no ya ka kindram jong ki ingasem ngila duwai shi duwai ba upaun kala ka bamon ngila duwai shi duwai ka kamikan kala ka bamon ngila duwai shi duwai ba kikun kala ka bamon henre imat ubale ulong ubakalud yano pat ngan shania menda hauno ngan duwai menda ubleru Sngap isene yanga kane kalaban longa jimper ka jongbon ngut ki beriu habakis ngokum ne kai kaban sajia automatically kinsa do Jingkyrmen danam de wadu bleru ju yarap bau badu Jisu ju yarap ladau ble badu Jisu yarap samano badon haka jingim ban yarap kane kadeka jinglong jongbon ngut ki beriu henry kaktino bele ka ongkom no ban lait na ka jingduh Jingkyrmen ban lait na ka jingsosi kae ka bangide melle yai duwai ban pensngautu yakane Ujisu lawanra ya ka parshi shapang kane ka rikende badu nom bishar bamhok kaya ka jinglong jongo nom bishar bamhok ubam ting buram ubale ubam buram ru iya ki beriu uni uberiu omdon ubale hawu pad omdon jingidru iki para beriu kat uni uberiu yakane ka kende kalalay
ka jinglong jongo basni pala nombishar kabamut udeben wanra jingsuk jingi jingyatli udeben penyasuk henry unepat umdon kano ka jings ngolem yake parabriu kabamut umju lehok yake kamram jongo kat une ubriu kanegari kunde kalalai lada de manga bad mapi ngile shisin arsin badune ubri ong kumno ngam treshu ben Sngap iapi ngam treshu ben Sngap iame kilait no ngile kumno ngin kerdam ikikijat ban ngin pet na uta ubri danem day ngin sadu Jingkyrmen Henry kaneke kinde jisuo kalayai wan shaw ne ubri kabamot kam ju sange wat hakamat ki mau jingduh ban duwai ban yasaid ban kerpad bad une ubri lakala kabamot ka jingduwai kalonga atiar ban penkerlan yaki mau jingduh kababun jai ha ka jingim jongi haki inga sem jongi yaro yau trai Piki ba Sngap yanga lese pilomba snausi namar ke jimpang jumpi lese pilomba snausi namar ke jingkhuri gura jingkinrum kinram jongki ingasem piperkat bonsin kamendoi bangat duwai wat ublero Sngap isne yanga henry yapi Kiba du Jingkyrmen uji suang pila bakala ben perkat kumne namar bale pila ke insting ya ubale khabapi perkat kumne Mynsiem la yoi ya kabor jong ubale hagene ka jinge jombi pinban pila paino shalade shimet banong kamendoi ngala tait ngala ngia bale pila tait pila ngia omdon borshu happo jompi omde na marba uble omdon bor ban Sngap yapi henre na marba pimdon ga bor ban tur sha uble pilangia bor jongga jinge habadon ga jinge walada pipan shispa sin shihajar sin ro Pinom sange banduai tat hadu banda pli ya ka jingkang tat hadu bala pli wang ya ka jingkang jongka mau jingtut hakama jompi yaro yau trai te ko himmen ko para kae kaba ngidona ha ka jingim jongi menda ngim don ga Mynsiem yaine Hakamat ki jinge babon jai ngimdon ka Mynsiem yaine ngidon ka Mynsiem ayu penban ngidon ka Mynsiem du Jingkyrmen kata gade ka Mynsiem jongno kata ka Mynsiem du Jingkyrmen kawan naye uksuin minda pila sangautu bale pila sange duwai mano baong yapi ban sange Yano pila kongo Dua jubab Yano pila kongo Ya uksuit Ujisum shimlaang ban sange ben duai Ujisu laon yai duai Wanum du Jingkyrmen Henry mano baong yapi Wanum duai Kamendoi ben duai Mano balaong To yano pi kam kongo Pikongu yau jisu ne yau baman. Sontu, pela sontu. Sontu niem. Yano pikam kongu. Yau baman. Ya kiba kongu yau jisu wat nam sange banduai. Wat hakamat ki jinge babunjai. Lese ujisu shaya kene ki jinge happy. Haki inga sem jompi. Bapindup kalain haka jinge. Bapindup nga mentoy ya ka jingiap
tu ban pins ngawutu yapi kalong ka bamindoy banyap ujisu ula sange ula penselem yakaba pepan kenamba pindup badu kris bad pinstang ban sautu kalong ka bamindoy banyap badu kris yaro yautrai yaro yautrai yaro yautrai haleluya haleluya minda ngidang puson siya pa ang kajingiap. Ban ngalaon, pide ban idia kajingiap. Ban pide ban don kajingtrang. Ban yakendo yakibayid batoin jampi. Kibakerlalong ki community bamane yautray habaneng. Ngilong ki kinhon bamane yautray hagane kapertay rengkat ba ki kinhon habaneng. Kabang isyong manehang ni omde tamangi marwe mapi wei pai wei udon we angelong yada daniam de doniam pingais camp don angelong yada te khabapi syong hang ne ban mane yau jisu mano ba mane lang batpi angelong yada jompiru udang mane yaga benem baroka we kamane yau ble rengkat badngi tengimla ban syong kalemburom ya ubele hayimane ngimla ban syu santia lano kankot angel nong yada jombi urki bein ye pi haba pile kumne pide ban lom ba shirhem jubab kabinda jombi pide ban jubab ruai jam Shimmenda shirhem lam gomda pipin larain ya angel nong yada jompi uba syong lang batpi ya roy utrai ya roy utrai ya roy utrai ya roy utrai ko hemen go para ladang imdon kam banduwa ye lada pisngo lese pisngo perkat kum Paulus bakuit ngalong uba buai niam mindang nga duai na kabinda kay ngam donai ye ngam don kamban like mas man gasngi ngam don kamban like duai man gasngi ngam don kamban pediang yau jisu ngam don kamban play ki pop henry lemba ka mas bakuit lemba ka jingduwai jompi lemba ka jimmene yau jisu ki don kata kawai pat ki benda kabapan na pi jingyarap lese pim don kam and don kita ki benda ki badon kam yapi so tuniem mano badaita ki Mynsiem ha Dingpynkhuid lese pisngo ngam dunaye bale ngadon kam balik mas and kita ki Mynsiem kidang yam omdon mano balay tuwai na kabinda jonga light no she's name pin late pin kreya ka lungjing tep she's name man gasngi ngide ben duai nagabinda ki Mynsiem ha Dingpynkhuid yaro yo try bale nga ongkom ne namar kimla duai kimla ban attend mas she's la kala na kane ka parte ngila light na ka mas bakoi so niam tam mangi bahim hangni ngi don kam ya kane ka mas bakui shisin lakala shisin leit paino lesengin poi shakati jongo bale larangim bat biang lese jisu unsabuno yangi Dingpynkhuid yaki badon ha Dingpynkhuid kimla banatan de mas kumba atan de mangi te manoba shimmenda mas nagabinda jonki mangi nakataga daw nadu ka por ngatip ngamju pep banduai sisngiru nakabindaki ba Dingpynkhuid kawai ka rosary nga duai nakabinda jongki man gasngi taminda ngas no slur na mardon bon girikuid kibang ngampat itu kerteng kidang yadaya nga namar hamalla ki mas ngang iskem don bon ki Mynsiem kila lait luid lemba ka mas ka bapulay namar ngabu jingdumu kerpang nagabenda ki Mynsiem ha Dingpynkhuid tenga don bon ki sipai saudong jongi ya roy utrai te habang ayam ban yala bhangni ngas ngos kem ba don bon ki sipai saudong jonga ban yadaya nga tengam tingaye namar yaki rikuit yaki angel kilong kam klein bor ban yaki brio jong gane ka pertay
Tinagataga daw ko himen ko para ladang ipay tiyaga jingim jang bon ngot ki rikoid. Ngilaban yo yi don ki rikoid kilayo mad yaga jingko jang ki Mynsiem ha Dingpynkhuid banduay nagabinda jang ki. Shimnuksa upadre piyo bakuid. Tenteng ngalaong yaga Mynsiem balakalat bayab kindon hakakti jang ubalay. Tenteng ubalay un perlait no yaki arngut laingut. Kibadon kam yaka Jingkyrmen kimjuwan kumuksuit tentang kidon kibri wan duai hangne kyong father ngalayo I permit ya upa ubalakanat ulawan bantan yanga omdai Mynsiem ha Dingpynkhuid kato Mynsiem ha Dingpynkhuid kinum wan tan yapi ban yalam yapi shaka jingyap santu niem santu kita baro pilayo ye namar pidon jingting ye pilayo ki Mynsiem badon hakakti jongolay ublay umshaya ki banwan mantan yapi santu niem ublay upelait yaki tang banwan kerpad ya ke Jingduwai napi upadre bakku pia bakku udang duai ulam paunam minda bad udang duai hagataga por ula wan hakama jongo uwe ubriu uksuit ladade uksuit bale uksuit omdon gender ngimla ban sautu kindene shinrang uksuit santu niem gender manga ushinrang pi kinde ngilaban sautu Henry ya uksuit pad ngimlaban sautu kinde ne shinrang mdon kinde uksuit pad shinrang uksuit mdon kum kata satu tangsi jai te wan shakama jongu upadre pi bakuit uwe uburiu bad umpat itu yawu bad ula pennitu yalade hakamat upadre pi bakuit bad ula ong hawu padre pi bakuit kumne ngade Pietro di Marus ukun jangu Nicola bad ngadon haka Dingpynkhuid badula ongru ngala sa hangne hakane ka friary hakane ka jaka sa jongi father ki brother bad hado minda ngadon hapadenge jinge ngala yab haka katpra tarik September bad kankindais papra hado minda ngambad lai luit ngadon kam kawe kam mas napi bangandup yo lai luit naka Dingpynkhuid upadre pia bakuid ula kele biang kumno pila banwan padula ong uble ula syayanga banwan syapi namar pilom beriu bele bad nganges kem lembaka mas ka baterwa mapi ngandup yo jing lai lord ublay ula sha yanga ula ong ublay un sha ya ke Mynsiem ha Dingpynkhuid banwan sha ki bri bale bakit saut takana bakin duwai na gabinda jongki balamba ga Jingduwai jongki kindup lai lord upadre pia bakuid ula lait kle binia syapangune ubryu haki beriu bala samin chua bad kila ong hoid don uwe uberiu bakirteng kumne bala yim hangne badula yap kata kaju kasngi badula sautu bade Mynsiem ha Dingpynkhuid banwan kerpan kumjuru ladangi peit ya ke jingim jonga Saint Gemma galgani ngilaban yo iru ba ka don kum kene ke jingja ha ke jingim kawe ka sister bala kalad bala wanshaka namar kam shimla poisha beneng kala kerpat iya ka jamina bat kala duai katkindrius ngi nagabinda je kaneka sister baka kai kerteng ma Mary Teresa bad habakot katkindrius ngi kalawan kublai shibon bat kala laban yo I kata ka Mynsiem jonga Mary Teres kalait lang badu angel nongya da jonga badu Jesus shabeneng bat kala ai kublai iya ka jemima galgani bakui yaro yau try ko himen ko barang adan bon ke baraban keren sama namar ba kapor ka kalenggon ngan sange hange henry kai ka bang ako man ong yepi way pai way kalong ka bakong san bangi duwai nagabinda ki Mynsiem ha Dingpynkhuid man kasngi lada pilaban pelot por ban duwai rosary kawe ka rosary pat shimmenda mas bakuit wat lada pimla ban terwa jingdumu mas haba pi shimmenda mas kumne pila ban duai
hakene ka mas bakoi nga IT 4,000 ngut ki Mynsiem 10,000 ngut ki Mynsiem 4,00,000 ngut ki Mynsiem ban lait no minda da ka hokka sort janga snamba kordor jungu Jesus Christ bat ka jingkenia mas minda kumne ublay unsa Sngap yepi unsa pelait no kita ki Mynsiem bat kita ki 4,000 ngut ne 10,000 ngut ne 4,00,000 ngut ki Mynsiem kinlong kinong yasay sabaneng kinong pitip mano ba yarap yang ngaban lait na ka Dingpynkhuid badong uday utaw ba bade kataka kinna bade uday kataka longgomi kabala duway shirhem yang nga mga poy bad kansalong kataka rikoid utaw rikoid unum ino yapi marwe habapidon kam eye kinsawan ningkong haka jingim jombi ban yarap yaro yaw try yaro yaw try hallelujah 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 ko himmen ko para ngan sange hangi don bun ke ba man shanga kan renga kerpadu Mynsiem bakuit ban sange minda namar ka por bangin kapre bilagi kemat minda ngin kerpad ya jisu ba un pelong yangi kinong ya side bakalai nagabinda ki bayap kadbang ya side nagabinda ki bayap ngiro ngi pen kray na kabinda ka jingyam ko jisu bay kalong ka bamindoy yang iban yap kum juru kalong ka bamindoy yang iban imbat me ngin ino yaki baro na kabinda jame ko jisu kamindoy aye ban im hakane ka parte da ka nam ka buron henry kalong ka bamindoy yang iban imbat me bad yap bad me ban poisya me na kabinda ka burom jame kerku yangi Ngiay tiro ko Jisu ya bar ke Mynsiem ha Dingpynkhuid ngim itu mano ngim tip ki day nang no ngiay ti ya ke Mynsiem baro ki fareng bat ki banong India sya ka ti jame menampalai lodi ki da ka hokka sort jang kene ka kinia ka kriam da ka bor jang ka snam bakardor jame map ya ki pop barit bariya jangki bat palai lodi ki na ka Jingpynkhuid tom shipor ay bakinyo ban kher shabaneng Enyaro ya utrai Jesus Christ